Unong aiktian jong ka sarkar MDA bat uwe na kinong yalam ka seng UDP uba polling do. Ulaong bakalong ka babakla baka Voice of the People Party VPP banle politik hakabay day bat kikam ka loka yokta. Haka jingkren bat kinong thok kubor uba pol ulaong banle politik halor ka loka yokta kaya lam bakla ya ka jing sngo upat ba na kaliang jong u usngo bakam dan jingmut setia bat kumjuk ru karong no ya ka jing penlek jingmut jong kipat ba halor kimat ki bakta shisha ya ka jela. Kumban syukdo dang syan na kaliang ka VPP kala sange ban penlong jia ki ban dawa penek kam ya ki opisar bala syong thait bala thung da ka loka yokta. Ulingdo ubadeiru working president ke UDP ulaong bakat kum ka antrikam jong ka Meghalaya Loka Yukta Act ka penpau syaikdar ba omla satya bantung kam yaki he officer ki bala syong thait no namar ka rukom trikam jong ki ka khamduna habaynu jor bat kito ki udang don hakakam shu ulaong ru ba omla satya ban yai lait na kaan ka balami hadian ba ladon ka jing persya labun wat hakeleng ki jaka jong kari. Nakaliang uni menteri sarkar ora pentip ru baka menteri bedai kemi jong ka tenat lo ka kong amprin lingdo kala dep ban tunduk bat ki he no yalam jong ka VPP ka balapan bet por bat menteri rang ba banyak keren halor kene kaman bat nakaliang menteri rang ba ru ula menjur banyak kenduk bat ki kum ka act ngimla ban engage ya ka service jong ki priyo ki bala jong thai de kata kalong fundamental ya ka jingdan jong ka luka yukta namar ka bor ka influence jong ki brio ki balet rita kala duna shibun banyak ki brio ki ba ki officers ki badang ban maka service de kadai baik tang halo jong ta kanong remi pat ba nginam la ban diwit naga at kamtam gini ga at ke pelawan hadin shibun ke jing ki keleng jong ka ri de ban penlong kam politics ya ni da ka ba ya lambak la ya ka public opinion kalong ka ke ba nasnohi kamlong ethical kamlong ka badan buram bat kalong ru ka jing persyang ban deflect ya ka public attention naki issues ki ba don kam shisha de menteri kong ampari lingdo ala dapat kedua ke VPP bat hadin kedua kilapan ru sa ka jing kedua baru chief minister ya ka ba uru ula dep menjur de ngangai bakata bat kumjuk ka jing don jong ka assembly session kan la ba ka de gelenti kalat yaki bakin wan ra ni ka jengkan bat minum la ban kren ni ka ba palat ya ka ba ka at ka stipulate ki namar ka luka yukta kam day directly po jo ka control jong state government piru platip ya ni ka day ka jingtmu hi kalong ba ka luka yukta kan ai ya ka jing bishar ka balong fair but ba kam day ruka department ba government department debat ki officers ki ba serve hang toru ki serve with a specific tenure but under a certain code of conduct ya ka performance jongki within ka luka yukta debat ka jingekran ka jong apo jong ka ni ka commission ru kalong open to public scrutiny dia nak kata kanong dan ke ru but ki minutes jong ki jingekran ki jong ki haki meeting ru kalong open to public scrutiny de kanu ka kam ka balaban le nak ba buri la ni nak ba influence ya ka sarkar hakadu gerkop kan kita ngarung anam sutu namar haka jinsisha ka point ri kalong ba yaki brio ki ba umdei bantung ki ba kim qualify ban chat hung na po ka commission ka at kalong shai de ba gide bende ki serving officers de lada ngi ya tingka bat kata lada ye musla bat kata ka ba ka at kala bu ni hi ke sarkar ngin chat kena bangi violate mangi dia haju kepuat pi ong ba pi kwa ia ka transparency ya secara kadar haju kepuat pi kwa bang sarkar kan pen kain bede ka at te kumlong ini la ban le ka baru artali haju kepuat da long family ya ka long latest and re ka bang tip kolong ba
chief minister la kren bunsin but mennya bangai kedua uru kren ini bagi long open to discussion but we have nothing to hide. Mendana ia begini boleh.